Lapor ke Patisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nak benta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ti nang ni sakmat pade ka berankam kalong ba habang ila penong tin sarkar. Kawai ka berankam ya ka sarkar jala kalong ban pentep no sedalhi. Baga ketin khasi kala dai ka ketin sarkar bakpura jong jala ka official language ti ban urlong no ya kene ke jingdawa menta kedai kapor kepala biang ban pendrung haka kernet kebapra tinggal khot ya ke jing trelang jong ka sarkar kinong mikmat jong isa ka parliament Lok Sabha Berraja Sabha bahkan dan ke jing trelang bat kumjuro ha ke jing shalai ke jing trelang ke depan long naduk ki MLA ki political party ki seng balang nakeleng jong i ke KS ngin budden ba kedai ban ngin kentu ba kedai ban long tangda kawai kasur namar kini kedai ke jing tawa jong ke jaj penreo kam dei tang jong kanu ka kanhun kum jong ka KS lene jong ki sang balang dei kedai ke jing tawa jong ke jaj penreo te ke jing kentu kalong ya ke jing snok tilang naduk ka sarkar jala kinong mikmat sedale baru kinong mikmat lani kinong thawan kidai benar snok tilang kenang ba kini ka kamak we kasngi kan urlong